Ki Arngut kinomi khmat pajba jong kamau sanram constituency uba Himalaya emsyang pliang ubadai UMLA ulakular berpeniuk madani lakai football bat yakahol nagamata ka sengkhasi hapo ka shnong maukapan kadba uba Alvin Kesokumi ubadai UMDC ulakular baun sanok senyang daki solar street light lengba ka MDC scheme nagamata ka shnong yakine kita Ki Arngut kinomi khmat kila ajing kular berpenpau haba ajing keren haka jinyalang rakedap shispa ahnyuk san snem jong ka shnong mokapan kabalalong haka sngi sajain nakaliang uba Himalaya ulakan tu yakinong shnong baki dai ban ai ka jing trilang batchanya haka jing penya jokinomi khmat khanang bakaroi kapar kanwan hakishnong kitau Shen ngasa pentip ansa penbana anda la approve ya ka scheme ban ai ya ka football playground di mata jongpi bat ngin sei shonglang ba kadorbar ba pinyo ban shim benta haka jing pentrei ya kane kamadan nilai kai bon dang bon kiwei kane ka shnong kadon ka shnong kade ka shnong ba shong shit haka jing rakhe ya ka shat ya ka le niam bat ngakular bayapi ya ka sengkhasi ka badon hangne ngan ai ka jingerap da ka bashna ya ka wei ka sengkhasi hall ya benta jongpi khnang ba hagi por jan mit pinyo ba pinle eki tamasha pinyo banle ya ki drama bat yaki wei kirukom ban peni ke sab jongpi bat ngirup ya songsngan ban wan pikai ya kata ka hall jongpi hapo kata ka hall jongpi khambon sin kibriu kilado ya gijing shania haka ktin pareng yong ka trust and confidence ngikwa ban wanra happy bakum kinong mikmat lau long MLA now de MDC ngidon pidei ban shania haka jing penia jong kinong nikmat dei hangta pinyo ya uso jong ke development de namar kata kentu ya pi ba pinang yai train kan bangi yai don kan bangi la haka no kasem UMDC udai nakawai UMLA udai nakawai ndrei ka jing thmu ka long ka jo ka jing thmu ka long ka jo ban ngin syakri phi ki pajba abang yeng hang ne ngi kren bangin ai ka jing syakri phi te namar kata na kerpa de phi kum ki nong snong ba phin ai ka khti ka mon ka diang jum phi ban ya don rengkat bat ngi ha ki kam ban wanra e ki kam development tena kalian ke jong laru hakani kapor ngapen pana syaka rang seirang ba snong secretary snong bat ki member jong ka executive committee jong snong ba nakaliang ga jonga nakaliang jong ka MDC scheme nganno senyang kato kanetli ki solar street light sya kane ka snong mau kapan ka jongpi